To ha kane ka por ngi wan biang sha phi sa shisien pat ïa ka ban ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa kane ka lad ïa ka ban ai biang ïa ka ktien ka jong U Blei sha phi sa shisien ha kane ka sngi. Kane ka dei kaba nga kwah ba ngan kren biang sha phi. Kane ka dei kaba nga ngeit kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jingim jong phi sa shisien. Lada don na pdeng jong phi katba phi dang sngap ïa kane ka jingkren, lehse phi don ha ka jaka kaba phim sngewthuh sngewthaw, lehse phi don ha ka jaka kaba shibun kiei kiei ki ïaleh ïa ka jingim jong phi ba phim tip kaei kaba phi don, kumno phin leh, shaei phin leit. Nga duwai ba U Blei un ai bor ïa phi mynta ka sngi ba phin lah ïa ka ban sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Namar nga don ban kren ïa kawei ka jinghikai kaba donkam eh. Bad nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong kane ka jinghikai mynta ka sngi: Kumno ngi ïohi ïa lade? Kumno ngi ïohi ïa la ka jong ka jingim? Kumno ngi ïohi ïa lade? Namar katkum ka jingïohi ïa la ka jong ka jingim, kumta ruh phin long ha kane ka pyrthei. Lada phi ïohi ba phi don kaei kaei kaba bha, phin leh bha ïa la ka jong ka jingim. Hynrei lada phi ïohi ba phim don ei ei kaba bha ha ka jingim, phin kum leh kulmar, phin kum leh thurmur ïa la ka jong ka jingim. Nga ju ïohi ki briew kiba leh kulmar ha ka jingim, kiba im kulmar, kiba ïaid kulmar, kiba leh kulmar. Ka dei ba kim ïohi ba ki don ei ei kaba bha ha ka jingim jong ki. Bad ynda haba ki ïohi tang ïa kaba sniew, tang ïa ka bym bha, tang ïa ka bym dei, kim ïohi ei ei ha ka jingim jong ki. Ka pynlong ïa ki ba kin leh kiei kiei ki bym dei. Ïaid kulmar, leh kulmar, kren kulmar. Bad kata ka dei kaba ktah ïa ka jingim. Na kata ka daw nga pynkhreh ïa kane ka jingkren. Nga ngeit U Blei un ai bor ïa nga ba nga lah ban pynshai ïa phi ba kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ba ynda haba nga kren ïa kane, lehse ngan sa ai dkhot Baibl sha phi katba U Blei u ïalam. Hynrei nga kwah ngan ai shuwa ïa kane ka jingkren jong ka jinglamphrang. Balei nga kren ïa kane ka jingkren kaba nga ong, kumno ngi ïohi ïa lade? Phi i teng teng ngim ju ïohi ïa la ka jong ka jingim. Kata ka jingïohi kam da dei ka jingïohi da ki khmat doh jong ngi. Hynrei kata ka dei ka jingïohi ïa kata ka jingim jong phi shapoh jong ka mynsiem jong phi. Kumno phi pyrkhat hapoh, kumno phi ïohi ïa lade, kumno phi ïohi, hato phi ïohi ba ka jingim jong phi ka dei kaban shu kordit, kaban shu ïaid, ban shu shah ñiewbeiñ, ban shu ïaid sah ha ka jaka kaba eh, ban shu, mo, ba phin poi sha ka jaka kaba ki briew kin peit ibeiñ ïa ka jingim jong phi. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. U briew baroh ha kane ka pyrthei hi uba ïohi ïa lade ba um dei kumta. U don ka jingïohi ba ha kawei ka sngi un sa long ei ei, ha kawei ka sngi u don kaei kaei kaban sa mih kaba bha na ka jingim ka jong u. Phin ïohi utu u briew un ym leh kulmar na ka jong ka jingim. Un pyrshang hi kaban leh ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim, ba un poi sha katu ka thong kaba don hapoh jong ka jingïohi jong u hapoh ka jingim. Te nga kwah ba ngan ïalam ïa phi suki jai mynta ka sngi. Shuwa ïa kaba ngan ai dkhot Baibl, lehse ngan ai ka lynnong. Ngin ïa peit shuwa ïa kane ka ktien kaba nga kren mynta ka sngi, kumno ngi ïohi ïa lade. Phi i, ngi ki briew, ngan da pynshai bha ïa phi, ngan ai ki points kawei hadien kawei. Ngi ki briew ngi don la ka jong ka jong ka rukom ïohi ïa la ka jong ka jingim. Ha ka jingïaid lynti jong nga, nga ïohi don shibun bah ki briew kiba ïohi la ka jong ka jong ka rukom ïohi ïa la ka jong ka jingim. Don kiba ïohi la ka jong ka jong ka rukom ïa la ka jong ka ïing ka sem. La ka jong ka rukom ïohi ngi ïohi. Bad dei hangta ngi sa leh ha ka jingim, lehse ngi sa, mo, ka sa pynlong ïa ngi ba ngin im kumto. Ba ki briew ki ïohi ïa ngi ba ngi im kumto, ka dei ba ngi ïohi ïa lade kumto. Phi, u briew ba ïohi ïa lade ba u dei uba bha, un ym leh ïa kiei kiei kiba sniew shabar. Uba ïohi ïa lade ba u dei uba sniew, un leh ïa kiei kiei kiba sniew shabar. Kata ka dei kaba paw. Kumba phi ïohi ïa lade, kumta phin ïohi ka jingim jong phi ruh kan poi shata. Te ngan pyni nyngkong eh mynta ka sngi ka dei, ngi ki briew ngi don ki rukom ïohi ïa lade kiba pher bapher. Kaba nyngkong, nga ïohi, don kiba ïohi beit ba ki duk, ba ki bieit, ba ki tlot. Don ki briew ba ïohi kumta ïa lade. Don kiba ïohi ïa lade ba ki duk beit. Don ïohi ïa lade ba ki kham bieit ïa kiwei. Don kiba ïohi ïa lade ba ki kham tlot. Bad kane ka jingïohi, phi, ka dei kaba U Blei um sngewtynnat. Phin ïohi ki briew kiba ïohi kumto kim lah ruh ban ïaid shakhmat, kim lah ban ïeng, kim lah ban poi shano shano ruh. Namar phi ïohi beit ïa lade ba phi duk, phi ïohi beit ba phi bieit, phi ïohi beit ba phi tlot. Phi ïohi beit ba phi dei ki briew kiba dei ban shong sha kyndong. Te lada phi ïohi kum kata, nga kynmaw ha kane ka Baibl katba nga dang kren ne, U Blei u khot ïa u Gideon, mo, ha ka por ba ka jaitbynriew Israel ka don hapdeng ka jingshah teh mraw ha ki Midian. U Blei u khot ïa u Gideon, hynrei ynda U Blei u khot ïa u Gideon, Gideon u kren ïa U Blei, u ong, shano ki kam kiba phylla ki jong U Blei? U kren, phi pule kane, phi dap kitab Nongbishar lynnong ba 6. Da phi pule naduh dkhot kaba 12 ter ter, u kylli ïa U Blei, u ong, lada U Trai u don ryngkat bad ngi, te balei kane baroh ka wan jia ha ngi? Shano ki kam phylla ki jong u? Ynda U Blei u khot pat ïa u, u ong, khie leit ïa kane ka bor jong me, pyllait ïa ki Israel na ka kti ki Midian. Ngam shym phah ma nga ïa me. Ynda U Blei u phah ïa u Gideon, u Gideon pat u ong ïa U Blei, lada phi pule lynnong kaba 6 dkhot 15, u te u la ong ha u, A Trai, kumno ngan pyllait ïa ki Israel? Ha khmih ka kur jong nga kaba duk tam ha Manasseh, bad nga ruh uba rit tam ha ka ïing u kpa jong nga. Haneng u kren kop, ynda peit i kum u kren kop ne ne, u ong, shano ki kam bah ki jong U Blei kiba ngi ïohsngew? Ynda U Blei u ong, leit ma me. Ka jingïohi jong Gideon pat ïa lade ka dei, u mih na ka ïing kaba duk. U mih na ka ïing, u dei ruh ba rit tam na ka ïing u kpa jong u. Kata ka dei ka, ban shu ong beit, ka dei ka rukom ïohi jong ngi ruh ki briew, ki jaitbynriew Khasi Jaiñtia jong ngi. Nga kren ïa kane da ka jingsngewthuh ba don shibun ki briew kiba ïohi ïa lade ba ki duk, ba ki bieit, bad ba ki tlot. Ba kita ki briew phin ïohi, kim ju trei ruh ban leh, ban leh ei ei, ban mih shakhmat. Shu ym sngew long te, ym sngew biang. Kaba ar pat, don ki briew kiba shu ïohi beit ba kim ïaryngkat satia bad kiwei. Ki don ki briew kiba ïohi beit ba kim ïaryngkat bad kiwei. Shu compare lane shu ïa nujor ïa lade bad kiwei, shu ïohi ba kiwei ki kham, mo, ong noh, shu ym sngew long, ym sngew ba kiwei ki kham bha ban ïa ki. Phi i, ynda phi peit ka Baibl ka don lut, ki don lut, nga ïohi kane na u Elijah, kat u Elijah ruh u dang don kum kata te. Da phi pule kitab Ki Syiem kaba nyngkong ka lynnong kaba 19, phi lap ha ka dkhot kaba 4, u ong, u la leit shi sngi lynti sha ka ri khlaw bad u la poi, u shong hapoh u dieng ratam. Bad u duwai na ka bynta ïa lade bad un ïap noh, u la ong, ka la biang katta mynta, A Trai, to shim noh ïa ka jingim jong nga. Sngap, u ong kumno? Naba ngam long kham bha ban ïa ki kpa jong nga. Mutdur U Blei u la leh kham bha ha une u briew katne. U la dei u briew ba khraw, uba pynphai ka jaitbynriew Israel baroh kawei, uba pynkohnguh ïa u Ahab, uba pyndem ïa ka Jezebel. Hynrei u dei une u juh u briew ba pynhiar ding na bneng, ba pynhiar slap na bneng. Mutdur hangne ynda u ïakynduh jingeh, u ïohi ïa kane ka jingïohi ba um ïaryngkat bad kiwei. Nga shait pynlai ïa kata ba ki briew ki shait ïohi ba kim ïaryngkat bad kiwei. Phi, ngan hikai kane, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi. Phi, kane ka jingïohi ba phim ïaryngkat bad kiwei, Ba kiwei ki khamtam ban ïa phi ki khot ha ka ktien English kata ka inferiority complex. Kata ka inferiority ka mut ka jingïohi ba phi long inferior, ba phim lah ban ïaryngkat bad no bad no ruh. Bad u briew ba don ka inferiority complex lane kata ka jinglong kaba sngew bym ïaryngkat bad kiwei, un ym don jingpynsleh, un ym don bor, un ym don confident, jingsngewskhem, un ym dei u briew ba lah ban leh ei ei kaba khraw. Un da compare bad kiwei, un ïohi beit ïa lade ba um ïaryngkat. Bad un poi ha ka jaka kaba ngan shu ong beit noh, un hap rung ha ki test kiba bun ba un jop ïa kato. Don ki briew ynda leit ha ïing ki briew kiba kham riewspah, kiba kham lang kham stad, kim sngew juh shuh ban shong. Kwah ban phet noh na kato ka ïing, balei? Namar ym sngew ïaryngkat bad ki briew. Ym lait kren, ym nang kren, ym nang ïathuhkhana. Ym long da ong lei lei ban ïalam jingduwai lane ban kren, hangta lei lei ki la phuh syep namar ym sngew ïaryngkat bad kiwei. Phi, kata ka pynduhnong ïa U Blei ba un pyndonkam ïa kiba kum kita ki briew. Ynda ki leit poi pat ha ka ïing kaba ki khamtam ban kito ha ïing, phin ïohi ki da shong, ki da batai, ki da don confident, ki da shlur bha. O, ki da kren shongshit bad ki da don jingpynsleh ruh. Phi, hangta phin ïohi ba ka inferiority, kane ka jingsngew bym ïaryngkat, ka jingsngew poh, ka jingbym sngew ïadei ba ma kham sngew, sngew lah ban ïaryngkat bad kiwei, ka pynwit ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Te ka daw nga kwah ngan da ïaid suki jai. Namar ngi don ki rukom ïohi ïa lade kiba pher bapher, bad mynta ka sngi ngan ïarap ïa phi nangne ba phin ïohi ba kane ka rukom ïohi ka dei ban duh na ka jingim jong phi. Ba phi sngew ïa lade ba phi bieit, ba phi duk, ba phi tlot, ba phim sngew ïaryngkat bad kiwei. Kane ka dei kaba U Blei um sngewtynnat. U Blei u Elijah u phah da u angel na bneng, u phah kyrsiew ïa u haduh arsien, u ong ïeng jai. Phi lap hangne, nangne artat ka sdang kut noh sa ka ministry ka jong u ruh, namar ba u ïohi palat ba kiwei ki kham bha ban ïa u. Namar ban ym slem, don pat kiba ïohi ba kiwei ki kham lah ban ïa ki. Kata ruh ka dei kawei. Don kiba ïohi ba kiwei ki kham lah. Bad ynda haba ki ïohi ba kiwei ki, map ïa nga, ba kiwei ki ïohi ïa ki ba ki kham lah ban ïa ki, ka mih sa ka mynsiem bishni pat. Ka mih sa ka mynsiem pihuiñ ruh. Kata ruh ka dei kaba sniew. Ba phi ïohi ba kiwei ki kham lah ban ïa phi. Nga kynmaw ïa u Kain, balei u pynïap ïa u Abel. U ïohi ba u Abel u kham lah ban ïa u. U long insecure lane um sngew shngaiñ ïa la ka jong ka jinglong hynmen la jong. U leh kumno? U khot ïa u sha lyngkha, u pynïap ïa u hapoh ka lyngkha bad u tep ïa u hangto sha. Phi, kata ka jingïohi ba kiwei ki kham lah ban ïa kiwei, ka pynmih ka mynsiem pynïap briew ruh, wat la ka dohnud, mynsiem bishni. Bad kata kan pynpoi ïa ki briew sha ka jaka kaba eh. Nga ïohi u Abel, u bapli u dei u para, u Kain u dei u hynmen. Bad haba ki ïa ai jingkñia ha khmat jong U Blei, U Blei u kham pdiang ka jingkñia ka jong u Abel. Ïa ka jong u Kain um pdiang. Bad phi ïohi ynda ba u Kain u ïohi ba u Abel u kham lah ban ïa u ha ka jingainguh ïa U Blei, bad ba U Blei u kham kyrkhu ïa u, ka wan ka jingbishni, ka wan ka jingbitar ruh. Nga ïohi kata ka dei kaba ma tam ba phin ïohi kumta ïa lade. Wat la ïohi ba kiwei ki kham lah ban ïa phi. Don pat kiba ïohi ba ki kham halor ïa kiwei. Kata ruh kaba nang kham sniew, kham sniew ruh. Ba phi ïohi ba phi kham halor, phi kham bha ban ïa kiwei, phi kham lah ban ïa kiwei. Nga kwah ngan ong ïa phi, kita ki jingïohi ki dei kiba bakla. Wat la ïohi ba phi kham lah ban ïa kiwei, kata ka rung sha ka mynsiem jingsarong kata. Phin sa kop, kata ka dei ka malade, kata ka dei kaba ka jingsngew meng. Namar lada shu kren beit hi, lada nga kren lei lei ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei, ha ka jingshisha ym da don eh ba kiwei ki kham lah ban ïa kiwei. Ka jingïapher ka long ba ngi don la la ka jong ka jingai ha ka hima ka jong U Blei. Ngi don la la ka jong ka jingai. Wat la klet ïa kata. Ngi don la la ki jong ki jingai. Kiba lehse ki briew ki lah ban peit, uwei u kren ktien ka jong U Blei u kham lah, uwei um da kham lah, ne u don la ka jong ka jinglah pat kaba uto ba kren um lah kumba lah uto uwei. Phi teng teng ngi peit tang ïa ki katto katne bad ngi khlem ïohi. Ba don kiba ïohi ba ki kham halor ban ïa kiwei, kata lei lei kaba sniew palat. Wat ju ïohi ba phi kham halor ban ïa kiwei. Kynmaw ngi donkam iwei ïa iwei. Ka kti kamon wat la ka kham khlaiñ ka donkam ïa ka kti kadiang. Ka kti ka donkam ïa ka kjat, ka kjat ka donkam ïa ka kti. Wat leit klet ïa kata. Wat leit sngew ba phi kham halor ban ïa kiwei. Ngan kren kumno ngi ïohi lade da kaba nga sdang shuwa kumne. Khnang ba kan ïarap ïa phi mynta ka sngi ba phin ym ïohi kumta. Na ïohi ba phi kham duk kham bieh. Na ïohi ba phim ïaryngkat bad kiwei. Na ïohi ba phi kham lah ban ïa kiwei. Na ïohi ruh ba phi kham halor ban ïa kiwei. Phi don la ka jong ka jingai na U Blei. Ngin ïa peit shuh shuh mo hangne namar kan ïarap ïa phi. Don pat kawei kaba kham sniew ka dei ba don kiba ïohi ba ki kham pop ban ïa kiwei. Kata ruh nga ïohi don ki briew kiba sngew ba ki kham pop ban ïa kiwei. Leh ei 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 ïohi beit ïa lade ba pop beit. Sngew pop beit. Bad shu sngew bym khuid beit. U Blei u la map ruh shu sngew pop hi. Phi tip kane ka jingsngew pop palat ïa lade. Hadien ba ngi la phai sha U Blei, ngi la pdiang, ngi la mad ïa ka jingkylla kaba mut. Tang ba shu sngew pop beit. Balei phi tip? Dei ba phi kwah ban ïaid da ka jingleh. Phi kwah ba phin biang kato, phi kwah ba phin biang kato, phi kwah ba biang kato. Bad mynstep shi kynta kynta la sngew biang. Bad hadien tang katto katne por pat la kum pop biang, bad nda ïaid shu sngew pop beit man la ka sngi. Te kane ka jingsngew pop palat ruh ka dei kaba sniew namar phi hap ban ngeit ba U Blei u la map. Ma nga nga shait pule kato ka kitab Salm ka lynnong kaba 66. Nga pule biang ïa kane ka lynnong kaba, kitab Salm ka lynnong kaba 66 lada ngam bakla. Dkhot kaba 18. Ngan da pule kane namar kane kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ba kam long ba phin sngew pop palat. Peit u ong kumne, ka lynnong kaba 66 dkhot ba 18 jong ka kitab Salm u ong, lada nga ñiew ïa ka jingbymhok ha la ka dohnud, U Trai un ym sngew. Shibun bah ki briew kiba shu sngew beit bymhok, bymhok, ba pop beit. Kane ka jingïohi ïa lade ba phi kham pop ruh ka dei kaba sniew. Don pat kiba ïohi ïa lade ba ki kham sngew hok ban ïa kiwei. O kane lei lei ka kham sniew ban ïa uto uwei pat ba mane, uto ba dang sngew pop dang lah ban ong u dang ïoh ïa ka jingisynei na U Blei. Hynrei une uba sngew hok te shitom. Phi teng teng ngi ïohi ïa lade kumta, ngi ïohi ïa lade ba ngi sngew pop. Don pat kiba ïohi ba ki kham hok ïa kiwei. Nga pule kane nga lap na ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 18, na ka dkhot kaba 11, U Jisu u da hikai ïa kane, namar imat naduh kane ka por ka la don. U Jisu u ong kumne, u ong, ngan pule lynnong kaba 18 na ka dkhot kaba 10, u ong kine ki ktien. Arngut ki briew ki leit kiew sha ka temple ban duwai. Uwei u Pharisi, uwei pat u nongkhrong. Uta u Pharisi ba u la ïeng, u la duwai ïa lade, u ong kumne. A U Blei, nga nguh ïa me ba ngam long kum kita kiwei, kiba shim da ka bor, ki bymhok, kiba klim, lane kum une u nongkhrong ruh. Nga shah jingit arsien shi taïew, nga ai kaba shiphew na kiei kiei baroh katba nga don. Hynrei uta u nongkhrong u da ïeng na jngai, um nud ban khmied ki khmat sha bneng. U da ïai thap la ka shadem, u da ong, A Blei, to isynei ïa nga uba pop. Nga ong ha phi ba une u leit hiar pat sha la ïing uba la ksan ban ïa uta uwei pat, naba ïa uei uba pynkhraw ïa lade yn pynpoh, bad ïa uta uba pynpoh ïa lade yn pynkhraw. Phi ïohi une uwei u Pharisi hangne u don ka jingsngew hok ha lade. U ïohi ïa lade ba u kham hok, ba u ïohi ïa une u nongkhrong ba u kham pop. Bad kane ka jingïohi ka dei kaba ngan shu ong noh ïa phi, ka dei kaba bakla palat palat. Wat shu ïohi ïa lade ba phi kham pop, lane wat la ïohi ïa lade phi kham hok. Lehse nga la ju kren ïa kane barabor. Ym don uwei ruh ba hok, ym don uwei ruh. Ong ka Baibl, baroh ngi la leh pop, bad baroh ngi la duh lehnoh ïa ka burom ka jong U Blei. Kumno ngi ïoh long biang ki khun jong U Blei, ngi ïoh biang ka hok jong U Blei? Dei ba U Jisu u ïap ha ka diengphna, bad u shim noh ïa ka pop jong ngi, u ai da ka hok ka jong U Blei. ha ka jingim jong ngi, ba ngi shim ïa kata ka hok jong U Blei da ka jingngeit, bad naduh ba ngi pdiang ïa U Jisu da ka snam jong u la sait ïa ngi, bad naduh kata ka sngi ngi kylla long ki briew kiba don, ym ïa ka hok ka jong ngi, hynrei ïa ka jingai sngewbha jong ka hok ka jong U Blei. Bad da kata ngin ïeng ha khmat jong U Trai. To ngin ym don ka jingsngew pop palat, bad ngin ym don ka jingsngew hok palat ban ïa kiwei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi. Namar ki jingïohi ïa lade, ma nga kren ïa kane ka jinghikai kaba nga ai kyrteng, kumno ngi ïohi ïa lade. Nga kwah ba phin ïohi ha ka rukom kaba ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Phi i kine baroh san hynriew tylli kiba nga pyni ïa phi mynta ka sngi. Ma, don kiba ïohi ba ki kham bieit, kham tlot, kham duk. Don kiba ïohi ba kim ïaryngkat bad kiwei, don kiba ïohi ba ki kham lah ban ïa kiwei, don kiba ki ïohi ba ki kham halor kiwei, don kiba ïohi ba ki kham pop ban ïa kiwei, don pat kiba ïohi ba ki kham hok ban ïa kiwei. Ngi don la la ka jong ka rukom ïohi ïa lade. Sha ngan poi ïa phi sha ka point kaba kham donkam. Kata ka dei kaba biang tam na ki jingïohi baroh ïa la ka jong ka jingim. Sngap ai kata ka ktien. Kaba biang tam, kaba bha tam, kaba khraw tam, kumno ngi ïohi ïa lade. Kaba biang tam ka dei, to ngin ïohi ïa lade kumba U Blei u ïohi ïa ka jingim jong ngi. Kata ka dei kaba khraw palat. To ngin ïohi ïa lade kumba U Blei u ïohi ïa ngi. Teng teng ngan sa wanrah ïa kata ka point, hynrei kane ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi. Don ki briew kiba ïaid tang ha ka jingïohi jong kiwei. Ki don ki briew ba ong, nga ïohi phi long kumta, kumta, kumta. Bad kito ki briew ki ïaid ha kata ka jingong jong kiwei, ha kata ka jingïohi jong kiwei. Bad kito ki briew ki shitom, bad kito ki briew kiba ïohi ïa phi ba phi biang, ha kawei ka por ki ïohi phim biang. Bad ki juh ki briew kiba ïaroh ïa phi, ki juh ki briew ki sa beiñ ïa phi. Bad hangta phi sa poi sha ka kiew, phi sa poi sha ka hiar. Bad phi sa kulmar, bad phi sa ïaid, sa bad kiwei pat, ki don sa kiwei pat kiban ïohi ïa phi, sa da kumwei, bad phi leh ïa kata, bad phi shu kut ha kata ka jingïaid lynti ka jong phi, kaba ïa lade phim ïohi, phi ïaid ha ka jingïohi jong kiwei. Te na ïaid ha ka jingïohi jong kiwei, nga kwah ba phin ïohi ïa lade. Bad nga la pyni ïa phi ba ka jingïohi ïa lade kam shong eh kumno phi ïohi kumto kaba nga la pyni ïa phi kumba san hynriew tylli ki jingïohi. Kito baroh khoit ki dei kiba bakla. Bad kawei kaba nga ong ïa phi mynta ka dei, wat ïaid ruh ha ka jingïohi jong kiwei. Namar teng teng ka jingïohi jong kiwei ka don hi ruh kaba dei, hynrei kham bun hi ka dei kabym dei. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi kane ka por, kaba best tam lane kaba biang tam na ka jingïohi baroh ka dei, to ngin ïohi ïa la ka jong ka jingim kumba U Blei u ïohi ïa ka jingim jong ngi. Oh, nga sngewtynnat palat ïa kata. Kata te ka dei kaba nga da shongshit, nga da shitrhem. Sa nga bud da ka ktien shongshit. Nga da sngew shitrhem ïa kata ba ngan kren sha phi mynta ka sngi. Ba kaba biang tam ka dei, yn rai pyrkhat ki briew ki ïohi ïa phi kumno. Yn rai ïohi ruh ïa lade da kito ki jingïohi kiba nga ïohi mynne. Phi lah ban ïohi ba phi kham bieit, phi kham, phim da ïaryngkat bad kiwei, yn rai ïohi kumta. Sdang ban duwai bad ban pule ïa ka Baibl bad ban ïaid bad ai ba U Blei un pyni ïa phi ba kumno U Blei u ïohi ïa ka jingim jong phi. Kata kan ka dei kaba khraw palat. Kata kan ïarap ïa phi ba phin poi sha kiei kiei kiba kham shalor. Phin ïohi ba phin lah ban long ka jingkyrkhu sha ka pyrthei. Phin lah ban long ka jingkyrkhu ïa U Blei ïa kane ka pyrthei haduh ka jingwan ka jong U Trai. Namar lada phi ïohi kumba U Blei u ïohi, u Soitan u duhnong ïa kata. Ki briew kiba mut ban ïeng pyrshah ïa phi ruh kin ym lah ban leh ei ei ruh em. Lada phi ïohi kumba U Blei u ïohi ïa phi. To ngin ïa peit ïa kane kawei. Lehse kane ka dei kaba ngi, ka la long ka jingkren kaba, lehse lada ngam pule ïa kane, don shibun bah kine ki, ban shu ong noh long, ong noh da kawei ka kyntien. Ïa kane ka jingkren la ïakren da kiba bun bad ki briew bad nga ruh mynta ka sngi nga kwah ba ngan wanrah namar kane ka dei ka jingïohi. Phi peit hangne. Ha ka por ba U Blei u mut ban jied syiem na ka ïing jong u Jesse ïa ki khun jong u Jesse, u khlem ïathuh ïa u Samuel uno, u khlem ïathuh kyrteng ruh. U ong lum ïa ki khun jong u Jesse, pynkyntang ïa ki bad ai men pynai hangta ka jingkñia, bad ynda la dep, rah ïa ka umpniang ha ka reng, bad men leit men pynsleh syiem ïa uwei na ki khun jong u Jesse ba long syiem ha ka jaitbynriew Israel. Samuel kohnguh ïa U Blei, u leit sha ka ïing jong u Jesse, ki pynkhreh ïa kane ka function ban jied syiem na ka ïing jong u, ka dei ka sngi kaba khraw. Bad u Jesse ruh u la pynkhreh ïa ki khun jong u baroh hynñiew ngut, ïa kaba kin ïeng ha kaba kin U Blei un jied na pdeng jong ki uwei uban long syiem. Te Kynmaw nga kren ïa kane balei wat lada phi la ïohsngew ruh, sngap ha, ngan pyni ïa kane ba kaba bha tam ïa ngi ka dei, to ngin ïohi kumba U Blei u ïohi ïa ngi. Ngin ym ïohi kumba ïohi ki briew. To. Da phi pule nangne ynda haba u Samuel u la wan, wat u Samuel u poi hangne u ïohi da kumwei. U Jesse u ïohi da kumwei. Kine ki hynmen baroh ki ïohi da kumwei. To ngin ïa pule ka lynnong kaba 16. Ka kitab Samuel kaba nyngkong ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 6 ter ter ka ong. Haba ki la wan, u la khmih keiñ ïa u Eliab. Bad u la ong, shisha uta uba la sleh jong U Trai u don ha khmat jong u. Phi, u Samuel u la kum ong hangne. Haba ki khmih ïa une u hynmen nyngkong uba don ha ka ïing jong u Jesse, u Eliab, u la kum ong, oh, une u dei uta uba la sleh jong U Trai. Une u don ha khmat. Namar u peit katkum ka jingïohi briew, u ïohi ba u Eliab u dei u briew ba don ka mind, ka personality, kata ka mind long briew kaba i dei ban long syiem. Hynrei U Trai u ong ha u Samuel, U Trai, wat khmih ïa ka khmat jong u lymne ïa ka jingjrong ka rynïeng jong u. Namar nga nga kyntait ïa u. Da bat ba ine i ktien wat lada phi la ju ïohsngew u ong, naba U Blei um khmih kumba khmih u briew. Naba u briew u ïohi tang ïa ka dur kaba habar, hynrei U Trai u ïohi ïa ka dohnud. Kane ka dei ka ktien kaba khraw tam. Kaba khraw tam ha ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Samuel ong U Blei, u briew u ïohi tang ïa kaba shabar, hynrei U Blei u ïohi ïa ka dohnud. Sngewtynnat palat ïa kata ka ktien. Wat nym ïaid ha ka jingïohi jong phi. Wat nym ïaid tang ha ka jingïohi jong ki briew. Ïaid katkum ka jingïohi ka jong U Blei, ka jingim jong phi. Ha kane ka jingjia, shai kdar ngi ïohi ïa kane ka subject kaba nga kren ma nga. Kumno ngi ïohi ïa lade? Bad nga ïohi hangne ba u Samuel u poi ha ka jaka kaba kulmar. U Jesse u don ha ka jaka kaba la long confusing, la long kulmar. Namar u la pynkhreh hynñiew ngut na ki khun shynrang jong u. Bad U Blei u da kren shai ha u Samuel ba u ong, nga la jied syiem na ka ïing ka jong u Jesse. Te kumno ïa uwei ruh, namar u pynïeng lain uwei hadien uwei, U Blei u ong, em, ngam shym pynïeng uwei ruh na kine. Nga nud ban ong u Samuel u la don ha ka jaka kaba u lah ban ong, nga la bakla ba nga ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Phi, ha ka jingïohi ka jong u Eliab, ha ka jingïohi ka jong u Shammah, ha ka jingïohi ka jong u Abinadab, la phi peit bha na kane ka Baibl phin ïohi ba, la phin ïohi ba u Jesse, u Samuel, kine baroh ki ïohi da kawei pat ka jingïohi. Phi, ha kata ka rukom ïohi jong ki, ki ïohi ba dei da kine ban pynïeng syiem, hynrei U Blei um ïohi. U Blei um ïohi ïa ka frame jong ngi, um ïohi ïa kane ka appearance jong ngi, u ïohi ïa ka dohnud. Um don interest ïa kaba shabar, u don interest ïa ka dohnud. Bad lada phi ïoh ïa kata ka ktien mynta ka sngi, ïohi kumta. Na ïohi kaei phi nang, kaei phi lah, kaei phi don, nai kren kata. Ïohi ba U Blei u ïohi tang ïa ka dohnud. Kata kan ka dei ka jingïohi kaba best palat. Bad hadien u Samuel la pynïeng lut baroh hynñiew ngut ruh, khlem don uwei ruh ba U Blei u pynthikna. U Samuel u ong ïa u Jesse, ki khun jong me baroh tang kine? Sngap bha. U Jesse u ong, u dang sah sa uba khatduh ha khmih, u sharai ïa ki langbrot. Samuel u ong ha u Jesse, phah bad wallam ïa u namar ngin ym ïashong tad ynda u la wan ma u shane. Ong, nga ju sngewtynnat ïa kane ka ktien palat palat ha ka jingim jong nga. Me don khun tang kine? Ong u Samuel ïa u Jesse. U Jesse u jubab u ong, nga dang don sa uwei. Une u dei uba khatduh, uba rit tam. Une u dei uba long fit tang bad ki langbrot shalom. U bym da dei u nongïaleh thma, um da dei uba don ka bor met kaba khlaiñ kaba heh. U dei ruh uba dang khynnah. Bad une u dei uba nga buh ïa u shalom bad ki langbrot, um ju kham don ha ïing. Kine ki hynmen ki don beit ha ïing namar kine ki dei kiba kham ibiang. Phi, ka jingïohi jong u Jesse, u ïohi ïa u David tang kum u khynnah ap langbrot. Katba U Blei u ïohi ïa u kum u syiem jong ka jaitbynriew Israel. Kata ka dei kaba nga kwah ba phin, lehse phin sngew burom ïa U Blei. Kata ka dei kaba ju ktah ïa ka dohnud jong nga. Trai, hapdeng jong kito ki jingbakla baroh jong ka jingim jong nga, Trai, hapdeng jong kito ki jingïaid lynti, nga don shibun ki jingtlot, nga don shibun ki jingbymbiang, nga don jingsarong, nga don ki jingsngew, nga don la ka jong ka jinglong ki bym long, kiba ngam long ban kren. Ïa kiba ngi pyrkhat beit ba nga la dei u briew ba pop, bym don jingkyrmen sha ka jingim. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u ïohi ïa kane. Khlem peit ïa kita ki jingbakla jong ngi, haba ngi kylla kaba mut, U Blei u shim kum ïa ngi ki briew ki bym don jingmyntoi ei ei ruh em. Namar um ïohi ïa kita ki jingbakla shabar, um ïohi ïa kita ka jingrit lane kita ki jingheh, um ïohi ïa kita. U ïohi ïa ka jinglong jong ka dohnud jong ngi. Bad nga shait sngewnguh ïa U Blei ïa kata. Ba U Blei u jied kum ïa ngi ki briew ki bym don jingkyrmen. U jied kum ïa u David uba khatduh, uba long fit tang bad ki langbrot. Hynrei ha khmat jong U Blei, u David u dei uba kordor. Nga shait sngewtynnat ïa katu ka ktien ba u Samuel u ong, phah bad wallam ïa u. Namar ngin ym shong, ngan ong da kawei ka ktien. Kane ka function hangne ha ïing jong me kan ym wai baroh shi sngi. Ka long incomplete, ka dei ka bym long, ka bym janai kane. Kan ym dep kane, ngin ym ïashong tad ynda la wan ma u shane. Sha ngan ong ïa phi, briew ki lah ban ïohi ïa phi ha kiba bun ki rukom. Ki lah ban ïohi ïa phi da ka khmat kaba ñiewbeiñ. Hynrei wat leit klet, Blei u ïohi ïa ka dohnud jong phi. Bad khlem ma phi, kiei kiei kim long complete. Te phi ïoh ne em ïa kata ka ktien? Te phi sngewthuh ïa kata ba phi lah phin ïaleh, phi lah phin ïariam style, phi lah phin ïapynkhreh, phi lah phin ïa ai jingkñia, phi lah phin ïa ïeng lain ha khmat jong Samuel, phi lah phin, mo, phi lah phin pynbiang lade, phin sum phin sait, phin pynitynnad. Hynrei lada khlem wan u David, kane ka plan, kane ka purpose, kane ka function ngan buh da kata ka ktien, ka long incomplete, ka dei ka bym janai, ka dei ka bym biang. Namar lada khlem wan da u briew uba U Blei u ïohi ba u dei u briew uba ka dohnud jong u ka long katkum ka dohnud ka jong U Blei. Nga kwah ba ngan ong ïa phi kane ka por, lada khlem wan ma u, u Samuel u ong, ngan ym shong. Ïohi ïa la ka jong ka jingim kumta. Ba lada phi phai sha U Blei mynta ka sngi, da phi aiti la ka jong ka jingim, Blei u peit ïa ka dohnud jong phi, um peit ïa ki jingbakla jong phi kiba la dep. Um peit ïa katu ka jinglong jong phi, phi bitar ne phi jemnud ne phi long kumno, U Blei u peit tang kawei, phi don em ka dohnud kaba shisha na ka bynta U Blei, ka dohnud kaba wad Blei, ka dohnud kaba shlur, kaba shynrang, ka dohnud kaba beit. Phi, da nga kren ïa ka dohnud, balei U Blei u jied ïa u David? Namar ka dohnud ka kren shaphang ki jingthmu kiba bun jait, ki motives kiba bun jait. Phi, ki motive ki jong ngi ki dei ban long kiba beit bha bad U Blei. Namar U Blei um ïohi ïa kaba shabar. U ïohi, ki briew ki ïohi, phi da leh bakla, phi leh pop, phi leh bakla te ka sah sah te ki briew ki kynmaw sah, phi, ki ïohi beit ïa kato. Te ka daw ngi poi ka jingeh mynta namar ba ngim ïohi kumba U Blei u ïohi. Lada long hangne hapdeng jong ngi kum u David, kulim ïa ka Bathsheba, pynïap briew, pyndih kiad ïa u Uriah bad ka pynïap artat. Phi, mynta ngi la beh syndon, la lynthem maw syndon, pynïap syndon. Hynrei namar ba U Blei u ïohi ïa ka dohnud, u ïaid lait ïa kita baroh. Peit ïa u Petros ha ka Baibl. Lada shu peit hi ma ngi na shabar, u Petros u dei u bym long te ba phin thung apostol rangbah ïa u. Number 1, u dei tang nongtong dohkha. Kaba ar, u dei u briew ba long rough, bym tip ïa kaei kaei ruh, bym da leit skul bha ruh. Kaba lai, une u briew u dei uba ong noh da kiwei ki ktien uba leh shongshit ruh. Ïa kulmar. Kren kat shaba lap. Ha ka sngi kaba khatduh lei lei ynda u Jisu u la mihpat, dei ma u ruh ba khlem ngeit. Ba dei ma u ba leit phai biang sha ka kam rim ruh. Hynrei phi lap ba u Jisu u wan wad ïa u Petros, balei? Namar U Blei um ïohi kumba ïohi ki briew. U Blei u ïohi da kawei pat ka rukom. U ïohi ba wat lada u Petros u dei uba i kumba u kulmar, um biang. Pynban ha ki khmat jong U Blei u ïohi ba u Petros u dei uba biang tang. Namar U Blei um ïohi ïa kaba shabar. U ïohi ïa ka jinglong jong ka dohnud. Te ka daw nga sngewtynnat bha ïa kane, ngan hikai ïa phi katto katne mynta shi taïew. Namar kane kan pynlong ïa phi ba phin sngewthuh kumno ban shakri ïa U Blei. Phi, kane ka jingïohi kumba U Blei u ïohi ïa ngi, ka dei ka ktien kaba khraw palat. Phi ïohi kumba U Blei u ïohi, don ki briew ba ïohi palat kumba u, khlem ïohi te U Blei ïa ki kumto, hynrei ki ïohi kum, ki shim ba ka dei ka jingïohi jong U Blei, kata ruh kaba khlad. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba U Blei u jied ïa uno uno u briew, ka dei ba u ïohi ïa kaba shapoh jong u. Lada phi ïohi ïa uno uno u briew ba U Blei u kyntiew shajrong, wat leit kren sniew uta u briew. Namar phi lah ban ïohi kaba bakla katto katne ka jingim jong u. Hynrei U Blei u ïohi ba u biang, kata ka daw u kyntiew U Blei. Namar ka jingkyntiew kam wan na uno uno, ka wan na U Blei. Te nga kwah ba ngan pyni kane ka ktien kaba biang tam ïa ngi ba ngin ïohi ïa lade, ka dei ba ngin ïohi kumba U Blei u ïohi ïa ka jingim jong ngi. Ngan pyni ïa phi khyndiat namar nga don por sa kumba 2 minit. Te phi peit bha na ka lynnong kaba 3 jong ka kitab Exodus, ka dkhot kaba 11. U Moses u ong ïa U Blei, nga long uei ba ngan leit sha u Pharaoh bad ba ngan ïalam noh ïa ki khun Israel na ka ri Egypt? Nga long uei, Trai? Phi, u Moses haba U Blei u leit khot ïa u na kato ka law lynnong kaba ing da ka ding. Ynda haba U Blei u ïathuh ïa ka jingkwah ka jong U Blei, ka jingthmu jong U Blei ban pyllait noh ïa ki khun Israel na ri Egypt, u ïathuh ïa kata ïa u Moses. Bad u da jied ïa u Moses ba un dei u kynja nongpyllait ïa ki khun Israel. Ynda haba U Blei u la dep ïathuh ïa ka rukom ba un pyllait, u Moses u don ka jingïohi ïa lade. Kata ka daw u ïohi, u ong, nga long uei ba ngan leit sha u Pharaoh bad ba ngan ïalam noh ïa ki khun Israel na ka ri Egypt? Teng teng da U Blei u mut pyndonkam ïa ngi. Kumno U Blei u mut pyndonkam kum ïa nga? Teng teng da ki briew jong U Blei ki ong, em, U Blei u don ka jingthmu ïa phi. Te phi pyrkhat, don jingthmu kumno ïa nga ba nga don ha ka jaka kaba nga kum Moses u shu ïaid sha khlaw phet ïap na Egypt, ïaid bad ka mrad sha lum, rah la u dieng duh, nto shu shang ma kiai ka lum ka wah. Bad ynda poi hangne ïohi ïa ka law lynnong bad U Blei u ong, phah pynban ïa nga sha Egypt. U la ju im ha Egypt da ki naduh dang kha ne, u tip lut ka Egypt ka long kumno, leit ma u kumno. U da ong ïa U Blei, ngan leit kumno ma nga? Nga dei uei ma nga ban leit shapoh u Pharaoh? Phin pule ba u phah leit da kiwei. Un jied ïa kiwei, ïa nga ym nai. Ma u ïohi ïa lade ba um lah. Katba U Blei u ïohi ïa u Moses ba dei briew bakhraw. Phi, kata ka dei ka jingïohi jong ngi, bad kawei pat ka dei ka jingïohi jong U Blei. Ba phin da poi hangne phi lap ba U Blei u ong ïa u Moses ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot ba 10. Sngap, u Moses u ong ha U Trai, A Trai jong nga, ngam long uba pynah ka shyntur lymne mynno mynno, lymne naduh ba me la kren bad la u shakri, hynrei nga long uba thlun ka jingkren bad uba thlun thylliej. U ïohi beit ïa kiei kiei kiba long negative, kiba um lah, bad kita ki jingtlot bad ki jingbakla ki jong. Hynrei U Blei u jied kum ïa kita ki briew. U Moses u nongïalam uba khraw tam ha ka Baibl. Bad dei na kata ka daw ngin sa peit biang ïa kane ka jinghikai. Nga ngeit na ka sngi ka por ka la biang. Nang ïa kane ka ktien, kumno ngi ïohi ïa lade. Bad nga la pyni ïa phi ba ka jingïohi ka dei, ba bha tam ka dei ba ngin ïohi kumba U Blei u ïohi ka jingim jong ngi. To ngin duwai mynta ka sngi ba U Blei un pynpaw ïa kata ha phi. Ko Pa, nga wan ha khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga duwai, A Blei, katkum kane ka jingkren kaba nga ai sha kine ki briew. Ko Pa, nga kyrpad ba U Mynsiem Bakhuid jong me un plie ki khmat jong ki ba kin ïohi, ym katkum ka jingïohi jong ki briew, hynrei katkum ka jingïohi ka jong me, ba kin lah ban pyndep ïa kata kaba me la buh ha ka jingim jong ki, na ka bynta ka burom ka jong me. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.